Ka Director of Health Service MI Meghalaya Shillong ka pentip shiphi baro ki nangshong shnong jong ka Meghalaya khamtam ki candidates ki ba kwa ban pule hawa ki BSc Nursing Institution ka badai jong ka state kota badru jong ki private institution pihak ban pendiap ya ka CEE lani ka Common Entrance Exams ka ba ansa penyai lengba ka ni ka service lani ka Directorate of Health Service MI Government of Meghalaya baru la pentip shephi ba tangki tu ki candidates ki ba layo ya ka percentage ki ba nagaliang jong ka Director of Health Service Meghalaya ka kapan kila ban apply bat ru kila ban rung lani ban tho ya ka ni ka Common Entrance Exams bat shushuru ya ka tarik bat ka jaka kabaan sa penlong ya kini ka exams lani ka Common Entrance Exams and sa pentip yang syapi nama ria mentahi kimpala ban penbit penbiang hakabaya day bat katarik lani bat ka jaka tila kerpat ya barok khat ki candidates ki bakwa ban pule nursing sebab pin subha ban late ya ka official website jong ka Director of Health Service MI Meghalaya Shillong pin updates ya ka ni ka website knang ba pin nang yo shushu ya ki jingtip ki basai bat ki jingtip ki bat mai nakapor shakapor titang kanehi ai khuble yepi khuble shibun